Mad ka ri Pakistan ïa ka jingïaumsnam hapdeng ki riew paidbah bad ki bor pahara hadien ka jingïapyni bor ba markylliang bad ka ri Afghanistan. Uwei na ki officer bad katto katne ngut ki nongïakhih ki la shah pynïap ha ka por ba ki nongkyrshan jong ka seng riewshlur Islamic ha Pakistan ki la ïaleh pyrshah bad ki pulit ha Lahore ha ka jingïaid paidbah pyrshah ïa ka ri Israel. Hadien ka jingïakynad kaba la jur hapdeng ki pulit bad ki nongtrei jong ka Tehreek-e-Labbaik Pakistan, TLP, katba ki dang ïaid sha ka nongbah Islamabad ha ka sngi nyngkong. U heh pulit jong ka Punjab u Usman Anwar u la ïathuh ba ki nongïakhih ki la siat ïa ki bor pynïaid ha kaba utei u officer u la ïap bad kiwei pat ki la mynsaw jur. Ym shym la pynthikna ïa ka jingmynsaw napdeng ki nongïakhih, hynrei ka TLP ka la ong ha ka khyrwoh ba bun ki nongkyrshan jong ka ruh ki la ïap bad mynsaw. Napdeng kiba la mynsaw u dei u heh jong ka TLP u Saad Rizvi, uba la ïathuh ba u la mynsaw ha ka jingïasiat bun tylli ki kuli ha kaba ki bor pynïaid ki la siat ïa ki nongïakhih, ong ka TLP. Shuwa ba un shah siat, ka TLP ka la pyllait ïa ka video jong u Rizvi ha ki social media bapher bapher ha kaba la ïohi ba u la kyntu ïa ki bor pahara ba kin sangeh ban siat bad ong ba u long uba la kloi ban ïakren. La ïohsngew ïa ka jingsawa suloi ha ka liang ba shadien katba u Rizvi u dang kren sha ki nongkyrshan. Kawei pat ka video kaba la saphriang ha ki social media ka pyni ïa ki katto katne tylli ki kali kiba la shah thang kynthup ïa kawei ka trok kaba kit ïa ki nongtrei jong ka TLP kiba la ïalam ïa kaei kaba ki la khot ka jingïaid paidbah kaba jngai kaba la sdang ha ka dong mihngi jong ka Pakistan ha ka sngi Thohdieng. Kane ka jingïaid paidbah ka la wanrah ïa ka jingïakynad hapdeng ki bor synshar bad ki nongïakhih ha kaba ki pulit ki la kem palat ïa ki 100 ngut ki briew ha ka jingïakhih ha ka sngi Saitjaiñ. Ki nongïakhih ki la kut jingmut ban pynlong ïa ka jingïalang kaba kyrshan ïa ka Palestine shabar jong ka US Embassy ha Islamabad. Bad ki pulit ki la ngat ha ka jingshah thombor ha ka por ba ki nongpynlong ïa ka jingïaid paidbah ki la ïaid. Katkum ka khubor jong ka Associated Press, ka jingïakynad kaba khatduh eh ha ka sngi nyngkong ka la sdang ha ka por ba ki nongïakhih ki la pyrshang ban weng ïa ki container kitmar ba la buh da ki pulit ban khang ïa ki surok bah. Ki nongkyrshan ki la ïatyngkhuh bad ki pulit ha Lahore bad kham hadien ki la shong ktem ha ka shnong Muridke kaba don marjan bad katei ka shnong ha shuwa ban sdang biang ïa katei ka jingïaid paidbah.